15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Khasi Students Union North Khasi Hills District haka jingalam uba Ferdinand Kharkamni President but usamla James Silyang General Secretary ringkat kidukhat haka arpon retre jemmang arja arpon reo kilalek bani kendo yo Abhilash Baranwal Deputy Commissioner kari Bhoi District bani kran shipon ki kam ki berdai bat ka roi kapar haka tega district haba kranchi kilat pathai khubor uba Ferdinand ula ai ka jingero yo DC haka berdai baki kampen roi baka sengkala dawa hakis nambala lejno bakilas dang ban orlong haka ni ka district haka ni ka sngi ka KSU kala pen ko buram ru yo Abhilash Baranwal but ai khuble ye ka jing shakri jong u shwa bu unmi no na Ribhoi District ban lechimti ko mu Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District Jikawa jungi kalong ka foot over bridge anta ki nong ya ijat nong tawan dan ki pedestrian UI ya ka jing shikya jong UBC dan layo pa tulong ngadu na ko molay mokan aba lastang masna yu condition pay but juru kalong ba ji kundu UBC kalong bagi follow up ki we pat ki ba ilabu dawa kumagila stang hi UI ya kam pa laya shkmat ya kajing sliu jong surok ki sliu besar badan layo ban pedap ban repair no perfect bat kumjuru ya kajing long dum ya kene gelenti hadin la poi ka janmit de gilaju ai jumut ban bu floodlight dai kajing ya ya keren for la poi sha bu ki street light je kumo pi mata nadu na po joroban shadu shanisha no po adu sha umiam wadon hi kane national highway 6 kaba penyat kanika bill operate transfer ka layak shmat bat shen gim sa yo ino ya shai ne po sor nongpo sor sting sor body hat bat kunju kiwi kishnong tu rik bodokam kalong ni ba kumdong ini yang bat siu ya kabilai ya habagi kudu bat siru ni ai jumut ba kaliang jong kini kishnong githau ba kinpet ya kan jumut sap dai kai ga jingai jumut jugi kalong ba kat mentahi kumba nila yat demba jong ka project ka bala stang ye surok da sinam aja khalai aba ne liang ka DC office ka IT no ire ka chaka ya ka next yo di surok sya ka National Highway Authority of India yo I ba hane ka agreement ka don license ban snai ni surok hadin ka license kata ba ong bill hadin kata kayus nam belum ya ka kajna la ni ka toolkit apa di ka operate de hadin kata pat habal adap tik arpostem kabut lai bakanyustem arpostem kadi bagi final pat syak state government hakaba ngi ginolek nang wan ni kilometers kamtam la ki bari nawat wan nabar la ni kamtam ya ngi gi traishnong gimdon kamshu ban siu namar ka jing yete agreement ka put lo hadrei habang ui pat ha jingdon jone khanyustem pat bu ka tulgit ni pesmo shudisi wan pa ya ka National Highway Authority of India hi kan penbei ya ka jing siu ya ka bai banai la ka bai light laman la banai dok di area ki babu supply ya kan ni ka betaru la ya slok ha ya liu jumut ha padahal yang jugi kum ban ka ibang ila keren ka ibang ila ya penbei ya ka kam isa follow up yang la ni ngin butin yang how si mai pan demba de la ko bagin ai da ka jipho kan long ka pasuk yangi bagin butin no snap di habis bat kanik football bridge di sufu ya jemputai UBC amar kidon kini stretch hangne iba kini ki wire light napo RCL ki tuku kini football bridge ala da pen kerja kene kadon ka julu sap de ya ka ka bangila ya baik lang posisi kolong ba kai ka ba dei kon kame ini football bridge padon kumanong po di atli aborni po atmer tadi hapo musling hapo molay mokan kan long ke igi kepada kap bagi jit iki caka ban light ina kini ke wire jong ka MCL mada ingat aki wire ke MCL kin bun gi jing lut abat patria ini post dan ki wire hari la pakai don pat kiba ngimla syu ban pendu ya ka jing lut sep apa naliang jong di sifat ini pada mentah se Abhilash Baranwal tunjuk ru bersawan pemai ru
which is with the joint inspection but lang bagi KSU kan hai bagi si office bagi terbaik kumno fat bangin mi ya kata ka junut sep la kalong dikui ki company banbai la ne kalong na kan hai masih jum sam ya kaneru ni kwa hi ba ngin budin na support bari ni support ba kane ka jing tri kam step jong kane ko port manta kane ka jing khian jong le si hi amar ba ki ek bagi thwa option arja kusan unaliang TC ni yo ka reply hai ki banai October November but unaliang jong ka nahai lomba u project director jong ka nahai ulapa HT changi ka sang au khayo tarik u December but ni yo I hatu chho la ai ngi ba hapu ru banai ngi contact ya kam but ni yo I ba khayo tarik jong lu banai June kan selong shi banai bandap but hinre ngi yo I ba ka chitre ka kam step kan regim ong ba ka chitre ka step la ne kala tep poro ne ka ne chitre poro ka long sang kumpa 100% eh sekini ki badang sa 20% ini ai budin ban tindap ban kalong ka jimutoi jong pai ba nong lek nong wan kam tam e habang yo I ya kan ka judon jole ka surok mentan ki nong lek nong wan ki bru di banabar di ai ka tiro namar ka di surok ka bai na tam bat ka belong well maintained bat mental la mi snake foot over bridge la mi snake light then the street light kalong ka jing pentenat ya ka dong la ne ka fain ko ke tungi ya ka ga wei ka jimuntoi but ngimdi ban punduk jimuntoi pat ilade namar ba kane surok kade ga bagi hapsiu dak khajna ta ka daw ka e bang nilong habog yong bill BOT project kambot pa ngide ban yo ru ya ka jimuntoi jong pai ba no shdong namar ba kambon nadu pa POE pastang jong de surok di jing accident bobon ha andre menta hadin kini ki sedang ke balai yo I ba ka jing accident ka kham tuna kita ke balong bang yo ya kan ka development ka de balong punjuk lang ka jiat kat kum ki kundon an jong ki shnong basa hani ki surok punjuk lang bunyi trai dan yang ni ki suru ki kwa ba naliang ju si kai ka ki penpau kamli ka sur ka jogi hente ka sur jong ba bat yang si yo I ba trai u la trai hop ban so bendut lu nomor ba mentau utak ni wan ai bat ka jadun dia ni ai bat kawi ka momento sa ke mau nomor ba kane kan long ka tayu ba khadu yo limi no panani ka district boy jungi bat long do BC bat mai jong ka East Kasil district ni dop da ka jing sokmen habang ye yo bani tailang batu ini ki asnem dunai ai dei ka bat ba do ka be kalong aliang jong TC hi badan mantap kan ka team berfight kan bu ya ka jing kerpat ya ka kai ka TSU ka bu bakini ki development bagi bu menta ade namta ka suk ka shan ka pada ka surok ka menta badan kalong ru ka jimuntoi habang yo surok ade jimuntoi ru menta ki pai ba nang le lipat Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya